Uchi web jong kaliang persah ba proses di saukmi hakisi palang latho so menteri ketran ka koi ka khia ka Sorkar Pdeng Dr. Harsha Verdan bantuklar mardor halo kaching ba kinos ki patrai hai kamra bathia kinong pang COVID-19 Neigrihms kuman shukodo hangni kitei kinos hakisi ba ar kilami pai ba bandeng lama yong haphala jong ka hospital banpan pau persah e kaching bam sngap ki bor pnya e kaching mudui jungki ban pha sa sakhi chaka kerpang ni ki kordin hakinu kinu ki chaka sa naman ba kimkwa bandej sayeng Kenang bahkan omlong ke jingma yek bahyeng hasem. Halor kani ba proses ulakan Ujor yo menteri katna ka ka khia jong ka Sorkar Pdeng bantuklar mardor yak ni kam kenang bahkan omdon jingthot ha ka jingkun persya yo COVID-19 ha kani ka jela. Ti de kalong ke iga bas ngusi kalong ban nakaliang jong Neigrihms kalong kala balit ya ka protokol. De ka bangadon ni ka po ban kalong ban kerpat ban Kynduh kalong ya union health minister ni harsh badhan ba immediately nakaliang ngajung kalong ba unsim untik serius ya kan ika issue baris nam diagnosis namar pisngu thu da nakaliang jong union health minister nama ka Neigrihms ngitip kalong hap apa jong center hap apa ka jingpek jong union health minister ada nakaliang ngajung kalong ba umsim serius kabating kalong ba kabating kalong bagi kes kalong hapok jong kejelam bekhala kala ban kio bisu tu ko makalong matahang ni hang te po Neigrihms ki bon sim dawai mde tang naga jela jongi ri kalong kiwi ki jela not is ki wan de ki don ki banta jong not is kalong ba COVID-19 kalong ba o kiu ba de ki wan de pi hakawi grup kom kalong hakawi ke banta ngi hapan ai ko ble kalong inosis jong Neigrihms kalong away kalong ba kila expose ya bar ya ka balation kalong jo ya ka balation jo ki admission jong ka Neigrihms ha ka bade kalong ba kenika ba ki msyaban garantin de ngang subon kontun ka daw nakaliang union health minister don ka man take serious issue serious care ngam ta ni ba kumjo nakaliang jong ka health nakaliang jong state government Bajong health minister ba ilhek ban nakaliang uru unsim kalong unsim yakani beri serius kanang ba kani kes kalong kan numpur kalong hapok jela ka jongi pakar hunum ta dah segi ba arti teman tu itu